Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. UMLA juga nak celong ke G20 ba adalbat nong rum hakar hu atri unok pra araja rapusan. Ulakin no bagajing turkong hanong ba celong. Hakini gikin sengi kedai nak ada gajing ba metrelang hapadeng kitna trekam ke stor kar jela. Hakajing kiram bekilat thai kubor ba adalbat loong bagajing bethai jong upai ubahe jong Greater Shillong Water Supply Scheme kan jada lelei em dakatran PWD katran PHE bat ke NHIDCL ke trelang ringkat hakajing shnai ke surok folin Shillong Dauki. Kadai ke jingsha wat manakani ru ni ka recent incident wajah ke 101 area kadai ki ga bapen pangnut khamtam ya ki nongshong snong ki basio hok ya ka tax ka jongki indrai kani ka ba ngar wala ya keren la ya communicate baham nakani bat ki department concern bat kumju minister concern di ngangit scam makani ke jingja manakani ru ga unnecessary problem rises ka ba unnecessary pai ba ki face ka problem maka di tang jing long negligence mo jong kawai pat ka banta khamtam jong company obang ledon ka suspicious baka lesi ka di sya ka jing penong ngamuk ka jing bom leba ka jing long irresponsible jong ka company kabala pelong ya ka ban hit yo main pipeline ha ka ban long ka jing thut pat ya ka shlong hi brokoi barkan ni ru ka pen pau ba kamni tang ni department berkiwi department berkidon ka ba ngisutu ba ka government hi ka di ban don kata ka policy ka ba clear ha ka ba koi department ka kam ko je trilang ringkat mo nama aden kanunong department and hapan lit bin namta ultimate goal ka din na ka bertapan ay ka benefit de ban serve namta ka interest jongki paiba hi asahul ti kani ka mode of convergence simat lesi ko mangi pet kamdon mat koi department kale ala ka jong ka kam mo ko mangi pet manakani ka PWD ka NHIDCL nata PHE kini bandon lang rekat kanang ba kanum dan ke jing thut mana kan penbiang syawai kaliang kan dunas kui kaliang tikan ni rumah semua ba department concern baro khamtam ba government hi kadai ban strictly ban pass khamtam ya ka policy mo ka policy kadai ban clear enough ba kiwi department halak jong bantakin ile ban trehok ban penebok jong kamram ban khamtam ru bakin la ban don kita ka mode of convergence apa yang jing tailang rekat na kui department khamba kalong unnecessary ban ai problem pat upai ba